Ka jela Meghalaya hadu ka shpo bajamin step jong ka arfun ru tarik unaitung kaladan arfulai ngut kibeyo thma yo COVID-19 bat khatsan ngut kibalakot no. Ka DHSMI kala pentip bana kini ki arfulai ngut kibeyo thmai khandai ngut kidei na is khasil sesrek hakaba nyongut kidei ki reupat ba bat arngut ki armed forces laingut na west khasil sesrek prangut na riboy district bat mar iwei na east Gentia Hill sesrek west Gentia Hill sesrek bat north Garo Hill sesrek ki khatsangut ki bokot ki dei na east Khasi Hills district hakaba khatsangut ki dei ki sipai BSF bat iwei iriupat ba dak jingot mai kini ki arpulai ngut ka jela Meghalaya hadu bapinmi yakni ka khubor kadon nreus pa nreup khnai tli ki positive case sanspa sansantli ki active case shispa khnai tli ki recovered case bat sangut ki balakhat no nakini ki sanspa sansantli ki active case ka is Khasi Hills district kadon sauspa nreup hotli ki active case hakaba sipai BSF kidon aspa nyopu atli ki reupat ba kidon shispa nreup santli but ki armed forces kidon arpulaitli ka west Khasi Hills kidon lightly ki active case ka riboy district kidon south khandaitli ka west Gentia Hills shipotli ka east Gentia Hills kidon khandaitli ka west Garo Hills khatsantli ka south west Garo Hills southly ka south Garo Hills kidon artli ka east Garo Hills kidon iwei active case but ka north Garo Hills kidon artli